khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba ka sorkar India ka la pynpaw biang ïa ka jingthmu ban tih ïa u uranium na kylleng ki bynta jong ka South West Khasi Hills District, wat la kam shym pat la pyndam ïa ka plan ban tih ïa une u marpoh khyndew uba don ha kane ka district, kumba la paw ha ki lad pathai khubor ha u bnai Naitung 2022. Ha ka 3 tarik u Nailur 2022, ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District ka la lum lang ïa ki nongïalam shnong jong ka thaiñ Tynnai, kaba don katto katne kilometer na ka shnong Mawkyrwat, ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu jong ka sorkar India ban khlong ïa u uranium. Ka shnong Tynnai ka dei ka shnong kaba don ïa une u marpoh khyndew, kumba ka sorkar India ka la pynmih ïa ki kyrteng jong ki shnong kiba don ïa u uranium hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District. Ha kane ka jingïalang, ki nongïalam jong kane ka shnong ki la pynpaw ba ma ki ruh ki pyrshah jur ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban tih ïa u uranium na kane ka shnong, bad da kawei ka sur ki la shim ïa ka rai ban ai jingkyrshan pura ïa ka KSU kaba la ïeng pyrshah dohim dohïap ban khlong ïa une u marpoh khyndew na South West Khasi Hills District. Kum ki khun pat hajar kaba ngi don lang mynta ha kane ka jingïalang jingkynduh lang jong ngi kum ki rangbah jong ka dong ka thaiñ. Ngi sngewbha shibun haba ngi ïakynduh lang mynta ha kane ban lum ban lang. Ka daw ka long ban pynsngewthuh ïa ka jingktah jong u uranium ha kaba ka sorkar ka thmu ïa ka ban wan khlong wan tih na kane ka area ka dong jong ngi, kumno khamtam eh ha ka shnong Tynnai. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong lam thaw ka dong ka thaiñ, hadien ba ngi ïohsngew ngi ïohi ba bun ki lad pathai khubor ba kaei kaba une u uranium u don ban ktah, ngim sngewtynnat ïa kane bad ngi don ka jingpyrshah kaba jur ban khlong ïa une u mar, namar une u mar u long pynban ka beh bad ka jingtim ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te nga khot nga wer ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ baroh, khnang ba kan ym long ka jingduh lane ka daw jong ka jingpynïap troiñ. Naduh ki jingthung jingtep, ki jingri jingduk, ki dohkha dohwah, ki khlaw ki btap, bad khamtam eh kaba ktah ïa ka mynsiem briew jong ngi. Te nga kyntu nga khot nga wer ba to ngin ïeng rangbah halor kane ka phang ba ngim dei ïa ban ailad lane ban shah ïa ka jingthmu ka sorkar ba kan wan ban khlong ban tih ïa une u marpoh khyndew. Hooid, u lah ban long u mar ba kordor, hynrei u long ha kajuh ka por u ka beh ban pynïap ïa ka dong ka thaiñ jong ngi. Te halor kane nga kyntu nga khot nga wer ba to ngin ïatreilang kum ka dong ka thaiñ ba ngin ym shah ngin ym ailad ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar. Te halor kine jingpaw tang kata, khublei shibun. Nga kum uwei na ki nongkitkam jong kane ka shnong Tynnai. Hadien ba ngi la ïohi na ki lad pathai khubor bad na ki social media ma ka kyrteng jong kane ka shnong ka jong ngi ka la paw kum kawei na pdeng ki shnong hapoh jong ka South West Khasi Hills District ba ka don ïa uta u uranium kumba 600 ton ei ei. Te naduh te ka por ki don ka jingsngewkhia kaba jur ha kaba ka don ïa kaba kum kata. Te na ka liang jong ngi te ngim sa kren, hynrei nga pynpaw ba ngi don ïa ka jingsngew pyrshah ba jur namar ba ngi tip ba une u marpoh khyndew u don ïa ka jingktah ba khraw na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka dong ka thaiñ, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te ka donkam pat ïa ngi kum ka dong ka thaiñ bad nga khot ruh naduh ki seng samla, ki seng bhalang, ki longkmie ki longkpa baroh kiba hap hapoh kane ka dong ka thaiñ, hapoh kane ka ki thaiñ ki jong ngi, ba ka donkam ïa ngi ba ngin ïeng tylli kawei, namar lada ka don ka jingpyrshah tang ha ka jingsngew jong ngi la jong la jong, ïoh kan don kano kano ka jingbym sngew ïa mynjur lang, te lehse kam poi shano shano. Te nga sngew ban khot lang ïa ngi baroh, naduh ki nongkitkam shnong bad baroh kiba don ïa ka jingsngew kitkhlieh ba ngin ïeng tylli kawei, la ka long ha kano kano ka dur ba ngin pyrshah ïa une u mar poh khyndew. Te nga sngew ban ai khublei ïa kane ka por kaba kordor ïa ka kum ki nongkitkam shnong, ki seng bhalang, khamtam KSU kiba la ïoh ban pynlong ïa kane ka meeting ban lum lang ïa ngi ïa ka por ba kan long ka jingsdang ïa ngi ïa kaba ngin ïoh ïa kaban ïa phylliew jingmut kumno ngin leh bad ha kano ka rukom ngin thaw ïa ki lad ki lynti kum ka jingpyrshah ïa kane ka kam. Ka daw ba pynlong ngi ba ngin pyrshah ïa ka jingtih uranium namar ba ngi la ïohi, ngi lah ban ong ba ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ngi peit tang ïa ka thaiñ, tang kato ka thaiñ Mawthabah, Nongbah Jynrin, ïa ka jingshah ktah jong ki briew na ka jingleh tang ïa ka drilling, ki bun ki briew hangto ki long ana na ka jingktah jong ka bieit jong uranium, ki bun ki briew ki ïap, ki ïoh ïa ka jingpang kiba laiphew jait na ka jingtih ïa une u uranium. Na kata ka daw na ka liang jong ngi, ym tang ba ngi ïohi tang hangto, ngi la ïohi, ngi la sakhi ruh na ïa kiwei pat ki ri kiba la tih ïa une u uranium, ka jingshah ktah kaba haduh katta katta, katba ba ym long shuh ki briew ban shong shnong ha kito ki jaka, hap ban pynkhreh shnong ki. Te katno tam lei hangne, kumba ngi la ïoh jingtip, katkum ka jing, ngi la ïoh jingtip, ngi la ïohi ruh ba ka sorkar India ka pynpaw ba 600 ton u don ha kane ka area. Te lada tih ïa une u mar khyndew nalor ba ka ktah shibun ïa ka jaka, khamtam ka lyer bieit kaba mih nangto, ki briew kiba don hangne kin shah ktah bad kin mad shibun ki jingeh, kin mad shibun ki jingpang ki jingshitom. Ba ngi ïohi kaba khamtam, ngi kumba nga ai nuksa mynne ha ka Nongbah Jynrin ki don shibun ki briew kiba long disability. Haduh kane ka khyllipmat kumta ngim pat ïohi ba ka sorkar ka leh ei, wat ïa ki disability certificate ruh ka sorkar kam shym ai. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi skhem ka nongrim, ngim kwah ba ki para jong ngi nangne, ki para ri jong ngi nangne, ka dong ka thaiñ kin mad ïa kajuh ki jingeh, kin mad ïa kajuh ki jingpang ki jingshitom, ki laiphew jait kin mad ïa ka jingduh noh jong ki mynsiem ki kordor na ka jingtih ïa une u uranium. Na kata ka daw na ka liang jong ngi ngi ïeng rangbah juh ban pyrshah ïa ka jingtih ïa une u uranium. Bad hor kit hor dang ngin ym ailad hi ruh. Na ka liang jong ngi KSU South West Hills District, hadien ba ngi ïohi ïa ka sorkar India kaba la wanrah ïa ka jingïakren ha ka ïing dorbar thaw aiñ Lok Sabha lyngba u Doctor Jitendra Singh ba ïa ka mat tih uranium hapoh kane ka district jong ngi, South West Hills District, shym la sangeh. Na ka liang bad ka la pynpaw ruh ïa katto katne ki jaka kiba ka thmu ban tih uranium ha kane ka district jong ngi, bad kane ka shnong Tynai kane kawei ka shnong kaba ka la paw kyrteng ba ka sorkar India ka don ka jingthmu. Na ka liang jong ngi ka seng nga lum ïa ki nongïalam shnong na kane ka dong ka thaiñ ha kane ka sngi kaba mynta, 3 tarik jong u Nailur 2022, ngi la shong, ngi la pyrkhat, ngi la ïatai ha ka ber kat bad kane ka mat. Ngi sngewtynnat ban ïathuh ba na ka liang jong ki nongïalam shnong ki la pynpaw ïa kawei ka sur ban ong ba ki ïeng pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban tih ïa u uranium hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te kumba baroh shi katta ka jingthmu jong ka sorkar ban tih uranium ha kane ka district jong ngi, na ka liang jong ka seng la ïeng rangbah ban pyrshah. Te kumta kajuh ka nongrim kaba naduh mynshuwa ngi la ïeng ha kane ka por ba mynta ruh ngi ïeng pyrshah bad ngi khot ngi wer ruh ïa baroh ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kiba don hangne ba ngin ïa mih ryntih ha kaba ïadei ryngkat bad kane ka mat ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban tih ïa une u uranium. Ba ngi sngewthuh ba lada ka sorkar ka ïoh ban tih ïa une u uranium, ka jingtim kan long ïa ka pateng kaba mynta bad ruh ïa ka pateng kaban sa wan. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi skhem ha ka nongrim bad hor kit hor dang ngin ïeng rangbah ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar. Ngi khot ruh, ngi wer, ngi khot ruh ïa shisien ïa ki paidbah, ïa ki nongmihkhmat ban ïa tylli lang mlon ban pynpaw ïa kajuh ka sur ba ngin pyrshah ïa ban tih ïa une u uranium. La ka long ba lada ka por ka dawa, la ka long ba ngin ïa mih ha madan ne la ka long ba ngin shim da kino kino ki lad ki lynti ban ïeng pyrshah, ban mih madan, ban ïakhun ïa kane ka mat. Na ka liang jong ngi ka seng ngin long kaba la khreh bad kumjuh ruh kumba ngi ïohsngew ha kane ka por mynta ïa ki sur jong ki nongïalam shnong. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.